Voice of the People Party kakwa ban penpana shi pai ba nong shong shnong hagri hasi jaintia barok kawi ba hakajing kudu ka bakirki kala shimmi karai ban Sdang no ya gaji ki pai ba persya igni ka Sorkar ka mutlab Sorkar ka ba pechil yang khmat mat ka Sorkar ka ba nyubing ba nyupo ya gajat ndri kidan shibun kimat kiba kapati kalarai manra shikipat ba kabakentu ya karukam trikam jong ki DSC bat ke MPSC hagde ba thungkam thungcham kajinge jingino hikai hagde ba marian bat kumjuru ka jingai penksan bat jingai pene juga Sorkar hagde bat ka project haulum pongdeng nalor ki wepa ti kumbang ila penpau bashen ngin ha ban Sdang ora ka jinki pai ba ka batenge ban pin ko ngu igani ka Sorkar ban penbe yakini ki jinge kiba kum ka jat bere mi kendo nadu ki bri ki bashong shi jaga kapot ban iso bakum ka party ngi masuk ban shu up lani ban shu hun ha ki jing penshai jaga Sorkar dei namar kata ka daw ka party kala rai ban nadu kani ka tayo ka banwan ka party kan Sdang ya ka jeki daga Sdang ban pelong ki jingalang pai ba jing penshai pai ba halo ki mat ki babon ki ba ka party kan penbana bangi don kam bangin snufu kum ka jat menri bakani kalau di kapori ni bangin yang rang ba khana ba kijing penjat ya ga ribe ga jat menri kanum beteng bat bagala manonra kajing yada nagabanta kilongdin ki mandin tikumta daga minsim ka basmukhya kum unoilam juga Voice of the People Party ngawer ba nga khot yaki pai ba jungri hi barok koi bakin mi pai ba banwan ban snap dala ki jungi skor ya ka e ka bangi kum ginangram ngidon ban pensha haswa bangin penjur ba pen khanye ki jiki pai ba ban pen ko ngu i ka Sorkar halor ki mat ki kirki ki mat ki badon kam nagamata kari bat ka jat ndri hi barok koi ka jing Sdang jogani ka jinglang pai ba kan Sdang haka arku artrik kabalong gasi bang daga bangin pelong ya kejingang pai ba ha mapran hakapor arbiji hakani kejinglang on penshai ya kita kimat ki bakta ya kejat benriu bad ya garihi barok kui saya jisin ada kerpat ya kipat ba bakin mi syakmat kum kadak jonga jingkersha ya kini ke jing Sdang jonga jeki ke jongi ban pin ko ngu ya ke Sorkar bat ngin letu keleng-keleng ban penshai ya kipat ba haswa bangin shemi ke senjam ke be te kumta kapati ke penshai bat penso shi kipat ba non song shno daga ba kentu joreki bangimdai ban bu por ngimdai ban tengkai ka por ka jing nei bangin mi ban peti ka jilong kawai ka jirti halo kini ki mat ki bakta jor ya kari baga jai re kable shiba